Yaro itrai kajing ai kublai iet ipi we hagani ka step haka kerteng bat yang tamu tra Yesus Kristus unang pen emjongi ini pet pat nga nakaktin ka jong blai hagani ka por nget pakaktin ka jong blai kan dan ban kran bat ban kan mau ingi we ka benta ka bangakwa ban kran hagani ka step ka dei ya ka do nut jungi la yet dau trai ini pet shwai kata na ka Gospel jong Lukas kala nong ka ban rio ka dekat ngan pule ka dekat ka basau pulai hadu ka basau pausan ka Bible ka ong namar om judan uding babha ubasei kiso baman limne uding baman ubasei kiso babha namar ya uding baro on ithu na uso jong uhi naba kim ju khet ya kiso dembur na kiding sya limne kim khet ya uso wan na ka laulun nong ding sya kapasabusan ka ong ubrio ubabha usei ya ka babha na ka jingkan show ka babha ka do nut chong u ubrio babaman ru usei ya ka baman na ka jingkan show ka baman ka do nut chong u ka shintur jong u ka kran hang ni ngi pet ka Bible ka ye thu yingi ba ya u ding babha an ithu ya u na uso kumbalong ya ubrio baro an itho ya u na ka jingle jong u ngi ki bringim la ban it yo iling bai ka do nut jong no ngi nom la ban ong ba ka do nut jong utal ne jong kata kalong kumne la ne kalong kumtai rei para bor ngi itho ya ubrio u bale ya kanu ka kambom dei barabor ngi ong ba ka donut ka don na ka wan na ka donut chungu kanu ka kentien ka babha ka dei namar bakala dan ha ka donut chungu ukran babha kanu ka kentien ka bom dei barabor ka mi na ka shinto chungu namar bakala dan ha ka donut chungu de na kata ka daw ka Bible ka ong ba ya uding barabor ngi ithu na uso lada uso ubha kabamut ngitip pa uding ulong ubabha kalong ka juru ha ka jing im ka jong ubriu lada ya ubriu u badan hi ya ka jinglong ka babet ya ka jinglong ka babha briu uba shakriya ublay ukran ki ki jong ublay ukran ki balong riu ublay namar balay ha ka do jong ukan show ya ka ka ba uyo na kaktien ka jong ublay lani kata ka jing shakri jong u kabadan ha ka dono jong u iet ya ublay kumta ukrani ki na ka shinto jong u shapang ublay balada ubriu ubapun ni ki bom day ki balong boman kumjuru na ka shinto jong u umi ya kita ki kentin boman ti hangi ki briu ni shu ithu tang ya ka bami na bar na maria ka donut jong briu nginom la bantip ndai ka ka ba ukran na ka shintur ni ong ba ka wan na ka donut ka Bible ru ka ong gumta om dei tang briu ba ong ndai ka Bible ke thu ba ka bami na ka shintur ka ta ka wan na ka donut ndai ha ublay pa de om dei ba ui itang ka shintur ublay pat ubayet ya ka donut ngan pule ha ka ni ka pon na ka kitab Jeremiah kalunong ka ba khat nyo ka dokhat ka ba shipho ka Bible ka ong nga utrai ubayet ya ka donut nga tanju yaki khalai kat ban ai ha uwe baro kat ba kum ki lenti jong u kat ba kum uso ki jingle jong u ngi i hang ni ka ni ka dokhat ka banginang shudapan pule ke thu ngi ba utrai uyet ya ka donut ki priyo barabor ki ithu tang na ka ka jingle bat ya ka nu ka balong na shabar ndre ublay pade ubayet ya ka donut utanjo iki khalai kat ban ai hawe baro kat kum ki lenti jong u kat ba kum uso ki jingle jong u ublay pade om dei tang ba ui i tang ya kata ka jingle jongi ya ka ktien ka bangi kran ndre ui i ya ka donut ubayet ya ka donut wala dangi puni ki basniu ndre ngim kran ya ka shabar kibriu le se kimla ban tip ya kata kibriu le se ki yu itang ya kata na shabar
Hendrai ublay uyi iya ka donut wat ladam kran ru hendrai ublay pade uyi iya ka donut. Tingini kan mau hagani ka step. Ublay ubay iya ka donut jong uway po uwi ubriu. Tungin ay baka donut jongi kan long kabakut ka donut kabasngur ka donut kapapensko bhai ublay. To ay bangin long kibriu kiba shisur shidur. Ka ay ka badan haka donut to ay baka kan bangin kran ru ya kata. In long kibriu kiba pun ki ba bha ka donut chungi ngin kan show ya ka ba bha kanang ba ki so ki ba bha kin mi na ka jingle chungi bat na ka ktien ka bangikran ti kan ka long ka ktien ka jong blay kan mau ba blay uyet ya ka donut wala da ka long ka ba bha la ni ka basniu ublay un ai lande ublay un ai ka ta kan nong kat kum kata linti chongi kat kum kata utau so jingle chongi ta bakaktin ka jong blay kong inlit panduai ha kana step try nga aingu yeme kana ka tin ka jong me try ka ba me pin kan mau ingi kana ka step ba be e chong nga duai ko try na ka banta jongi wepi we baro ki ba shash kor bagin kan mau in ko try bagin pin ko e ka dono chongi bara borin ko pa pangin ai lat yeme ben shong ka dono chongi kanang ba ngin kan show ki ba bha ka donut chungi namar me ubayet ya ka donut me ubat tunju ya ka donut me ubay ya ka donut be khalai ka donut chungi jisu ba ye chunga kul ku ye baro ki ba shash ko ri ka tin ka jomi in shime ga ka tin ka jomi ai ba ka tin ka jomi pa ba ye chunga anong ka jin kul ku ba bangin le ru ya ka bangin kan show ki ba bha ka donut chungi bangin long ru ablay kita ki briu ki ba yo ablay kita ka ngin sei ki so ki ba bha hi ban pen smo bha ya me ha ka kerteng jisu doi amen blin kul ku pi we baro ki ba shas ko ri ka tin ka jong blay ngani ka sta blay shibun